te paralok borok hakane ka puar ka bamatang adon hang ne hapo wa umtung rengkat bar kene ka jengking bat mata kasnge ngan ya kene ka wa umtung rengkat bat di hibi semli ban ngin pej mata kasngi ka e ka bangila banai ka burom shaulai langba ka jing ya jengi ban pej bat ki e jing don hak wa umtung yang ni ya nyom ta kulai. Ngilapoi hakane gawe ka jaka kaba khat gawa untung ni kine ki mau kilong ki ba internet bat pek sakinero kinero kide ki kerja ding ba mi harut jong kene ka wa kalong ke ba internet bat ladangi dang ya ju sa skwi ki jaka ngidang isu ya keburom ka jong bulai ba kumno bulai ula thau ya ka perthai ngiok pula ka bible hare matangi wan wat dalade ban wat ikine ki ki wa ki mau ba kalong syak ka burom ka jong bulai habangi iya kinde jing thau boro nginang iya isu kade ka jeking ka ba nga dang syat menta kade ka jeking ka balai jing mentoi ba hadu kata bagin poi sa silyang jong kane ka wa de hangne ka pun kan mau ba ujisu ulong pun ka jeking yang sabeneng wala da klam ujisu ginom la ban poi sabeneng ke kunjuru kane ka jeking la da kambon kane ka jeking bot kan poi silyang. Kano kalong ka jeng internet habang ipek ya kene kawa arkat kene giding baro ngonsin ngi ju ong ba ki aka ki jing thau ki jong bulai kilong ki internet nere ngim sem dal lamat dalade ban ya ban ipek ki jing thau ki jong bulai ya kene kawa untung go bangi ngidon mata kade sya ka aka ka ba ngi ai ka burom so bulai ku ba piu hi bentaru ba kade ka jika ka ba internet mentang don na ko wa ni ai ka burom so bulai lomba jong kat kene ki jing thau ku ba internet te hangne kane kade ka wa umtung balarangi phai sa sene silyang ngi i kane ka we ka wa kabuan na sene silyang bat kane kade ka wa umleu jena kata ka dau ngi i hangne bakidon kine ki artli sya kamon bat sya kadyang bat kane kade ki jaka ka ba ka umleu bat ka umtung ki akan dulang haju kana kalong ka ba ditena. Lere kedok ke bang yang kau nak minta nomor kan dan hidup menengila ya ketika na tu sedang ka matang na ko ka kudat na lak sibon ya ka sundang di ting ka ka di mau kiting mariang ki
ki haru kom ni kedu kom ai kumang sokenat ba ba jo kene ki ai ke burung sobre mar kuli ki berpat ke di ai kita belum tahu kelak kita jadi ini jika Maryam dan kalau boleh ai ini jadi dan buram ya ka ya ka jing tahu ko kelak ko boleh tahu ka ajib sup ka jing